Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Nilai alat penyekendu bat KIDCOT jongka expert committee on reservation policy Bengalia. Kumbala basutu baro kumbangi laya angnut kumpi ba jongka jelai brokowi haga bede berkene kan ki ke reservation ladang ipet yang jengmut ke jongka kejengmut reservation hi kamut ban ai ka bahak kerpang na ka benta ki pampadio representation lani badang sadin din tagadau hapo ka retisan syar jong dari India ke jungiru kaladon kene ka provision ka ba kerpang ka balado tungkam tungjang bat hang ni ha ka jela ka jungi abang ipek ia kani kejeng sadin jong gidong beper ngala ajengmut chaka expert committee ha ka bede bat kamtam hagi district level ngan sapoi hagi state level hagi district level kajing aijingmut nakaliang jonga kalong ba kajing tungkam tungjam nadu kapor ba advertise yagi post kadai ban long tik tang na kabentagi nong song snong jong katu ke district kala bende is giant hill kala bende south west kas hill kala bende Ribhoi district jongi ngakum nong mikmat yang ke tem Ribhoi ngijulam na kapor sakapor bahaga por ba le ya recruitment bat hadin ba penmi ya result ngilap ba ki nong song snong jong karibhoi ke jungi ki khamduna ki bayo ngam ong ba myo yo hi tanglong ki khamduna ki bayo lani ki ban pas ya ka written test ba ya ka personal interview tering takadau hagane bagadon kene ka mat ban review ya ka policy kala aijingmut ba ka expert committee kan perkhat na kamtaban penting kena banadu kapor ba advertise nadu kapor ba tab iki form kalade benlong na kamtagi nok chok chnong je dos ya district ki bade nok chok chnong om duna ya ka ship house name om duna ya ka ship house name kum ki nok chok chnong kila ban apply na ma porvi jung di esi du mentah ka long ba ha di esi nang nong nor la na chlong ni wan chlong po na chlong de chejowai chlong pa la ban khang Henry namar bagdon gani review dang so gadi kapor ka bangin la bana kumta ban kit ika kya ka shon jong inong som snong hapo ki district ki bala juwan ut wan nam na kapor sa kapor bandon ka jingmang ka bat paka namar ni sutu menta ha ka OM office merundom ka bala pelat ha news nem araja arpulai ro ha ka tu ka para ka bahadu jong ka tu OM ha ka badi baga district level la mention nang tu ba ka preference kandai na ka banta jong ki local candidate kadang kata tang ba local candidate provided la kin pass ha written test sugo la kin pass ha written test di ha ka personal interview la ban ai preference di written test nam la ban ai preference mar yo bo fail ya written test kuno fin ai preference di na ta kadau ka ba nga stress ba hai kani ka long ba ha kani ka review ka pamenta ka di ban long be tik na ka banta ki nong song snong jong ka tu ka district ki bala ban tap ki kam kata ka mo di ki post ke ba ka district ha ge bedi bat ka state level ba ha ka MPSC kumbala ban sutu menta kala ai ka representation ha ka ba kan long combine 30% na ka banta jong khasi yang dia bat garu ta ka di ba komsa badru bagin perhat kerpang na ka banta gini ki PWD people with disability kadi bandon ka bha ka kerpang na kam da jumki kala amni lai persen kala amni san persen bat kam ta ter bat ha kaju ka por ha ka bidi bat kidi ki order schedule tribe bat schedule caste khamtam ha ka ne ka jaka ka ri ka jungi ka ne ka jella ka jungi ngidon ki perlok karbi ngidon ki coach kidon rajfungsi kidon ki rabha kidon kasmo bagani ka percentage na kam da jumki adu menta ka di san persen la kam no di ban kentiu ya kanin mangidon sibun kini ki perlok ke jongi ro na Ribhoi ki perlok karbi ro ki bun ha kabeng ha bandon ke presentation ka kenapa di kentiu ya kaneka percentage ka jungki ha ka ban la ban adjust kini ha ka baya ka on represented ngatrai
on reserve ngat pai la ban menurut kata kadi khasan persen dalam nomor kadi ban bu na 10% ong thai kam ni kata ting na persang ban ai jengmut na kata kadi men toy lang di kabalong combine hi na kata jong baro ini semua ya gejala kaban long balance ya baro kan long open be 50% na kata kasih dan jaga ru kenam kanum don kanum no kajing ya pe don ke boong menglej population dan boong menlej na kajing long kejaka no mong sa din dangi perkhat hi ya kata te ka reservation gum long mene bestang daga dei na gum tajong ki badang sadin kata ka di reservation kuno na reservation ye ki bala ya chakmat ban ki bala kiu chakmat di kita ki points ki bangila submit de ka expert committee ro kila sengap ha ba kasyong ha committee bikin penwandur ye kini jeng ai jengmut ki ba per mangi i makana ki seng balang na ki riu shimet ki babon ki lawan ai jengmut mentala ka di sengi ka balai pat gi bi jeng ai jengmut ki di ka badai sudah jeng ai jengmut ki di ka badai sudah jadi syong ha komiti ban menta bikin penwandur kumno bakan long Nang masyahay kumot ako ba 80% ki district. Dari based on merit and itu kilo distrong di dalam satu district lagi di dalam. em ka jingmut ha district level kalau kumni ke kadi 80% be tang ba ya ki nong song snong jong tu district ki ba lasa om donai ko step kenang ba Ki bagi kasi jalan ni. ha ki nong song snong hari bhoi jongi benta do kriam punar bhoi war boro nge sa ngilong separate kam don kada jing sungo tau nang tau kam don bugom gata ngilong combine be ya kam don jing per di sulong tang idu julong trai snong ke dan ki bandang wan mandak sedem le nu chuan sa wai wan sa kai ka to kan ni un yo no kum ta ter dan reng kwa belong betang ki nong song snong ki ba paka ki ba pura jongka district ki dei ban yo ya ki tuki district post ki barit ki badai ha ki district ki post ki ba lim ju khot ire DSC oro ki le na MPSC dan reng ki dei ki grade 4 ki grade 3 ki ba khot na DSC kenang makan pli kalat kalenti ya ki nong song snong jong kitu ki distrik ka bakan tu ya bro distrik jong ka jela om tang ya gri boy di mga de MLA na ri boy tengah kam stress ya ki issue ka ka bangi lap hari boy de long bagi ki nong song snong jong ki samla jong ki kam tu na ki bala ban ya compete bat ki perlok na ki jaka din ta ka daw nga stress phai ka ne ka boy